Kublai shibon ki berjumpa ya ka channel jonga ka khasi feed menta ka khubor ka dei halor ka jingile persha jong ka khasi hills autonomous district council KHADC ya ka jingtmu ti uranium ka KHADC kala penmi ya ka resolution baklan man persha ya ka hukum na ka sarkar pedeng ka bapenlong pelat ya ka public hearing na ka benta kikam ti uranium UCM ba Winston Tony Lingdo ulapan pag ba kani ka hukum kadai ka jing persang ban kani ya ka hok try ri jongi bat kabu ya kipat ba ha ka jing ma ka bakraw na ka benta ka kot ka kya bat ka maryang kumu leader of opposition ba Tito Starwell Shin ulapan klan chusu ya karai da kabadawa ba ka KHADC kamdei tang mandawa ban pelat ya ki khasi hills henry kadei mandawa ban pendam lut ya ka hukom baro kawai ha ka jalan ka jingyeng scam kadei bandong na ka benta baro ki khasi jantia bat garo kani ka peni shai ba ka jingele persha uranium kabalane da kisnem kadang scam ha menta kasi Pismo kumno halor kani ka jinging jong ka KHADC hato kadai banlong ka jingdawa ban pendam lut ya ka hukum na ka sarkar pedeng so ba tai pa ki jingmo jong pi ha ka comment box kublai shubon bat ngini kendo biang bat so ba ban subscribe like and share